balai ki khasi ki aijat saka kanthai katkum ki jinge thu khana pateng menshwa ki shinrang khasi ki de ki ruchlor bat ki de ki rutma ki imbek tang ban le kele thma ban le kher thma bat ban penyar yala ka hima wat shadu shari thor dakhar kum ka asam menta bat ka bangladesh menta kum ta ki kanthai khasi haba ki yo I yakane hakawai ka sngi kila panlong ka jingyalang bat hakata ka jingyalang kilayarai ba andalawan phai ki rangba naga jingle kile thma naga jingle kher thma kinnom aija aijhuri shu yaki kumbalaya kot kilele shisha kumta habalawan phai ki rangba naga jingle yale thma kim aija aijhur shu yaki ba kilalango bat kali yagadau balai bakile kumne ki kanthai kila jubab bagi kwa ban yo jat no maki bat kin sumar yaka jat ka kanja daki kanthai bat ki shinrang pinlong tangkin nong yada phin penyat yaka kur barok ka wei kum ukuni hayeng kur bat phin penyat yaka yenglok bat ki khon kum ukpa hayeng khon bat phi ki shinrang phinam don hokshu ban bat yalaka jat ka kanja bat nadu manta ngi ka kanthai ngin bat no mangi yaka jat ka kanja kum ta girang ba khasi kila sngau dei ya kata ka jing ai jing mot bat kila rai ban manjur ya kata ka jing dawa jing kanthai kum ta la le niam le rukom bala da ka an play ka ngej pan ko ngo kan kala long no ka riti ka dustur pan pot ha ki long din barop